Perlok bait kesngi ke besuk kesngi ke bakman ye pribaro. Menta kesngi kedai kesantarik jong ubnai Jun arajar arpendrio. Hakabah kene kesngi baro ki brio jong ke pertai ki kenmau ya kene kesngi kum kata ka World Environment Day. Lani kesngi ke bangi kenmau kerpang ya kami mariang. Lingba kene ke video ngakwa ya kaban pen kenmau ba nakaliang ka jongi kum ka Hillsoma Union haringkat bat kinong rep dakaba niya trailang haringkat bat kisnong kikur ki riu shimet ki jaka balang ngitung ye ki dieng ha ki jaka keleng ki badan ye ki lum ki baslen kumba piyo I lingba kane ka durki ngila pentrik ye kane ka project ka regeneration Meghalaya project lingba ki machine lane ki motor nakabentaban pen speed ye ka kam nakabentaban pendap ye ka jengthong dieng Lingba ka regeneration Meghalaya project ngidon kathong tang bantung Henry ban sumar bat ban pen im ye ki dieng khnang ba kan long ka jing mentoy ya ka menta ya kala shai bat ya kala wei ka ban sawan. If this was concrete or cement, if you push you cannot penetrate because it's concrete or rock. Right. But if it's soil, sometimes the soil will get very hard, which you know, especially in summer. In Australia, because where I am in Australia, summer is dry, winter is wet. Here, it's the opposite. Yeah, you understand that? Yes. So, what we use this for, and this is a tool that I bought from Australia just recently. Shwa bengin bu ye ki sembai ha ka khndo bantung bantep kumbala hikai de ki long shwa ki man shwa ni judan ka kran ka khana ka duai ka kerpat ka kerpon ya blai trai kan rat nong bu nong thau ba un isnei ye ki ni ki jingthung ke banging la thong bakin laj na ka ding kin laj na ki nakal air kin laj na ki bor mariang bat kin em kin san kin he Ngi sa thung bat une ubat yong te namar ha ka jinglap jongi lada umasi umud ban bam une ujing thung te haba udon lang bat une ubat yong bangi khot tin khasi te kumut kimasi kim yo shu ban bam lamar une udon jing sma te dei na kata bangi sa thung lang bat une te ngin thung lang bat jing thung te hadin ba une lamar une u kajing sam jung une udon tangkat ne hi te hadin arsnem ne laisnem kumta ukse uhe lakajong une urit no te sakawe kajing lab jungi kiba thung jing thung kiba rep lada kadei ha katlang ru kine kane kajaka kalong sngem lamar kine ki kenbat kini kimyap da telang ru kidon da liur ru kidon rei bat ba ya une jing thung pat kta e re lamar ba kine kide ki kenbat baret te kading ru kadawan ing kading kine lamar hakatlang ru ki im te kading kam yo lat ban kan ingi kine te nga hakajing lap jungi kine kumut ki yarap ba unlaj ban ing ulaj ban bam kine ki jing thung bangingi la thung ni jing thung mar men bangis dang bentung ngi lapa don na pes na liang ki bapule ki ong ba umlong bentung lang une uding bat une ujing thung den rei haka jinglap jungi kat bangi thung la une uding ula he kemut une ujing thung ila la ban kedia no ila la ban weng no den rei men sep snem ila le te saya pe hi ma pi sa bichar kadei ne kamdei tahi boleh sebut. Kajing raki ya ka World Environment Day mentau snem kalong ka AKI ka ban pensa jengken mau. Hakaba hadin bangelayo ya ka bani jingo ya kini kiding ki bangi thungo snem ar hajar ar pulai. Kilong kiding ki ba im
Bat kata ka survival rate kalong hadu kumba kendai pau kendai pesan persen ai. Ngisngo komen hoj ngisngo thu ba ka jingtungi kiding kamdei ka batat bat kalong ka basimpor bat ka baramdor. Henry habangiyo i yegini kiding ba kila im ki penjat haj ka mensium ka jongi bat ngidasngo komen hadu kata-kata ba ni ai kubleiru yeki try ki bla sumari kini kiding bat pelat yeki na kading ha ka portalang. Ke kumta ki nongshun ki ba krautam ban pen im ye kiding ki bangi ngitung kade kading nangta ki kamasi bat nangta kade kawai kajing turmur lane kajing bampikir jong kitrai jaka kumta ngiya wer patungin ya ai ka ketika mon ka ketika diang bangin ya trailang ban pen im ye kiding ki bangi latong uni udi ding uba lawan bantung limba gani ka project ke jongi ka bangi ong ka resolution bi kalai project ban nga kema uni uding udai bala ubang latung hi da ka kti jonga house name ar hajar ar pulai haka khadwai tarik bunai Julai haka khadwai tarik bunai Julai pe uni uding menta uladon ajan sirniang ya ka renyang ke jonga te menshua kani kadika klau ka baslen kaselen kum katei ke jaka shetei te Henry ngasngu komen pade ba ni uding ubang ngatung hoi tidan kiwi kiding ki babon ba ngile tung hangne te Henry uni udu ku tau ding uba lapen mang haka kerteng jonga te ngasngu ba ni uding masa unda he an sabu kan template jonga hau ni uding amar ngatung yo ni uding haka khadwi tarik jong bunai Julai arajar pulai te lingba kanika project isu komen banyu i bagani kadika klau ka baslen menchua te hakatu kopor ka ba angi thung hoj ni klem la ban pen kre shibun ki sapling te kini kidi new sapling yora na po makurat te ngi i ka jing ka survival rate jo kini kidi ha kopor ka bangi thung kalong kumba 95% hakani ka jaka te kani kadika abangi kwa ban i ka luksa hoj ibubun kile ya ka World Environment Day kile ki program ki beper ki project ki beper ba nya persang hi ban ya thung ye kiding te Henry ke ka bang akwa ban ai jumut ang ni kalong ba kam dai e tang mangin thung Henry ka bakong san e ka bangin sumar kiding te namar kata kadaw ban begini kiding ki im hadu kani kadai ba ilaj naka nakading te kadai ka jaka hang ne kadai ka ba nilale ru ka fencing nang ta nilale ru ya ka isile weeding ru ya kani kanang ba ka portalang kini giding kelaj na kading te ngit skamba kani ka klau ka berit ka ba haka shijing im jonga ngalai i ya kalom ka baslen ka bala rangi tiker nilawan pelong ka klau te lingba kani ka project regeneration me kalai project ngangai ba nginang la susu ya ka ban pen im ye giding lingba kani ka project pat kalong ka jingkerku na ka pateng ka jongi wat kumju na ka pateng ka bancawan